na ka sichi Paul Efesus nong basau kot ka ba kan riu ka ba phang padan ka long hi ba minat ban chim khia iwe pat minat ban chim khia iwe pat dia kini ki sngi ki ba la lek nga yo ki benai ba dep no te dan wi ka kot bang puli ka bala khi bai nga ya ka bala tho the way na no hikai hapo ka Dallas Theological Seminary bukteng Eugene A. Getz de hakani ka jing tho ju ong ba kat ba udang ya don pada ka jing discussion ka jing ya merjimut ba haju ka po ka jing ajuba ka jing kli ju khina de long sibun ka jing kli ki ba lami hakani ka kelas ka balong sepang kapelan ke jong blay ka balang ye ki jingkili ki long ki bajiliu bat ki ba penkhi ba bat ki ba long hangan kom long ba kami long ka balang ka bakot bakhia ka long ka bakum no ye ublay khmi inti ayuna iwe ni na ki de khot jong ka balang ke ai ki pelong ka balang ban long ka nong sakhi ka ba khan bor ba ban penkhi ka imlang salang ka ba ka don kini ki jingkili ki ba ulayo na kini ki kenal om baka pelong usai sin pat ba unai ban pai biang syek tasman matmai ban ngam biang ban ti biang ban ngot jubab sipang ka bible ka ong kumno sipang kita ti hangta ba dang lek ban wa ban ti ban puson talo ong ba sirum sineng usang ya ka tasman ka matmai lo ong syem kini ka we ka konsep ka we ka jihikai ka we ka jing perkat kaba laban bakaba pau sipang kami simi hapo ka jinglong GM jong kabala bat hadien jong ka jing plejimut bang tu la su thu ba ki de khot ba ki nong tho jong ka testament ka thma long ba ki banjur ba ban hukum bat ban kintu barbor ya ki prabengen ba ki de ban simkhia ba ya kene ka wai ba ini long iba sup ba ilong iba baro ngingila banle ikni dan kam mana bantip ya theology dan kam bantip ke doktrin data dan kam long kiba nang start dan kam long kiba trim rawai kiba doni kesap kita lendai baro na pernah ngingila banle ya kini bat ladang isim khia ini we benta ngila banle banula jingkela tentang balang nek jim bujungi lokum juru haka long yeng long sem kejong pi de hak testament ka thmai kini ka kintin Greek bakala khot ka alelon ya ladang ipin kala kiting khasi ka dei iwe pat ba pila ban syam to ka bible puli ka bala tho da kintin parlok hi tu punya parlok hi tu punya kitlingkot parlok hi de hakatin kelum ba ka dei iwe pat dia kumno kini kintin kami polat ya ka sampu kendai sin kini kami labat la penenkam nak benta ka jingedei jongki prabanget apo ka balang bat nam ta ka jingedei jongki ha ka GM ka baken jaman sin ye upol penenkam kini kintin haju ka poru banwara ya ka jinge pher bat ban peni ya kita ke jinglong jingman jong ki brio ki balong negatif hawe kaliang ki don ki balong sniu baju kapor penan kami ni kintian ru nak benta ban peni ya ban kintu ya ki balong positif ki babha ha ka jing ki brio hapo ka balang di hakini da bangi puli ni kintian iwe pat bangi puson ya ka man la ko ga dekat kami kasem hi baka kadau sepang arti ki jinglong ka jinglong bakin jado na ka jing ko bra jing kado baka we pak ka jing kwa bakin jam si ka kan sepang arti ki jinglong la penan kami ki kintin iwe pat ba barbori bangi di besutu aba mi na kintin iwe pat kadai ka kintin bang ka kintin ka ba don ya ka jing mo sepang ka ka bakadau ya ka jing ya dei ka bakadau ba sepang di balak bani tang marwai hindi ke bakado ba sepang arngut ani palat bong iwe pa te haka ka poi sepang ki benta ki balong negatif te la hatai por utho ikite ki balong negatif ke ba
Ni melamaham lah kentu ba ngimdai bandle. Iwe ya iwe ipat. Ma kita ki negatif kita ki jing maham kita ki bangimdai bandle. Iwe ya iwe ipat apa kepala. Tu ba pinat sampiak dengan kuat pinat pulih. Tu kan pulih kan iwe lain menikong. Tu next. Ha ka juga po. Next. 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 Oh, next. Next. Oh, PM kita jinglong negatif ke ba kum ki kistangi jule iwe ya iwe pat. Ini. Kita jinglong ki ba kinjado jingko bra jong kedo ki bangi jule. But habo pol to aksti ki nong galatia kalong besan ko ba kena tu hang tu Ukraine Jepang kita jinglong ki ba Jepang jinglong jong kedo ong tu ong ba kajing buah, kajing bamku, kajing liat nuti, kajing malay boleh tahu, kajing aiksu, kajing yasun, kajing enia, kajing pihun, kajing bitar, kajing yaklat, kajing patnyam, kajing bisni, kajing buah, kajing dikiat, hau-hau, ter. Nek badan kambang tahu pat idukot ikintian tu boong ba. Hagabakum kita sepang kibang alamaha mensua, ba kita kiba yaile. Kat kita ki ro, kino mo pediang ke himau boleh. Kita kiba yaile. Ha ka jinglong ka GM jing ngimla ban laj na kitu ki jinglong. Ngimla ban laj. Kat padang em ni slak ndau nei ngin don be kitu ki kawai ni padang kitu ki jinglong ngin don be. Ngin kum le be da ka jinglong ka GM jing. Ne ka jingkeli pa ka jing pher pa da padang de bangai ba bang mai kalong ba. Kim ju melien ban so tenat ban yaile ya ka ju skaju. Kim ju don ni kata ka jing temu ban le knang ban sei kitu ki jinglong. Katakan ka de ka jing pher. But kawai ni kidak berpelong ya kabalang bahkan sa long kebatlat bat kabam kuat bam kia. Jadi namar babunik pergi perabanget jingi tidak kamsut nat banle kita. Ni lah mendong nok wirkom long ba kim ju pen mili ni lah di banle ban sange no banle ya kita. Balai kim poi ban sange banle no namar ba kim dan kata kajing sokia iwe ya iwe pa. Kim dan kata kajing perkat baladanga kumle kita iwe jinglong. Hai perabangai kei kaban keta. Hatu kan penbane, hatu kan pensniu ne. Nim judan kata conscious, nim judan kata ciperkat. Ini. But habalak jur sia kajing melien te laslong otomatik baik. Ini. Laslong otomatik baik. Temah kan ma waktu kajing maha mujung pon. Kita kiba yaile kim yo bentah pok hima jumble. Tak ada kau bersir kaya. Kiba yaile, kiba sutenat, kiba terang, kiba temu belak kenang. Kini miok. Tiang ni pol ukentu, bah malay ui bah por bah kita jinglong, ui bah por kabalang lo kita jinglong kidon, bah kita jinglong ki kanglat no ek. Bah ki pensuki pentelat no ya ka jingroy ka jingsan jong kabalang. Namar bah ki prabengit. Kila poi banle kita kijing no. Uang sange no. Baru kentu pak deki begini, bakin pe jimut ikai. Eki wei pak. Uang em sange no kita.